Menteri Rangba Kongrat ke Sangma hene kesngi ula play pat ba ya ka Chitmang Chaiwat River Valley Project balabai tingkah hapo ka Rural Infrastructure Development Fund da ka Nabat. Haba keren ling ba ka X Kongrat ula tho ka ne ka project ka don ha ka jaka ba internet jong ka Badri Rongdong South Garo Hills kala pensa anam ya weipat umaumer ha kari na ka benta ka Roy Kapar ka bane bat ka jingkiw hakiliang baro. Kani ka project kalatay ha ka jinglut ka balakot iway point nyo punyo klur tingka ha ka jinghe ka ba nyo kandai point saupula anong biang sisin ha ka jinghe ka ba nyo kandai point nyo pulai hektar ka jaka. Kani ka project kan kampai kamat ban pen ke empat ya ki jaka baju tangbun. Kajing tei ya ka RCC Wear ka bajrong kumbalai mitar bat ka Kenyan ka bakhatsan mitar ka penpau ya ka jing IT ban penek pensa ya ki ong shu ukongrat.